Haga di Khristmas ngakwa menyon pediang yu Jisu. Haga jinglong mensim bujanga mengena menyon pediang yu nando mensim bujanga. Wan gerku kudo yang awak kayeng kesem jonga baro. Hakane ka Christmas, ngakwa e ka jingisuk baka jingit tili haki yang isam. Satlak pertei borngin ra Penthama Ambali penthama laki jongki yang kisam Ithiet kijar bathamai Ithiet kijan bathamai Untaru Ngin Penthama laki jongki donut kijongi Christmas pasok tongin yarwai Christmas pasok yapi Di sasasin kajanit bakmen sorry sasasin kajanit kabesuk kabakmen yapi baro komen kupara hagani ka janmit ngap yang sumhai pi sasasin shagani ka station jungi shagani ka channel jungi naga benta ka jinduai ya ka Nobena bakoi ka Nobena Christmas ting ai kublei ya ki para Kristen ki bala up yang ina du menen du kopor nyo shiteng I Ivorin Karmalki. Good evening yapi, good evening ya I Alginia, good evening ya I Mike Pynkhreh, good evening ya I Bayahun Lang Lungdo, good evening ya I Nangkyu Dorsen Dram, good evening Maria Swear, good evening Gregory Rani Kublai Yapiru, good evening Wansuk Nongklau, good evening Florentina Lungdo, good evening Darusha Nongrum, good evening Philos Lingdo, Jacinta Nongrum, Wan Risha, Frankis Im, IC Mary Kurba, Jacinta Nongrum. But if you baro ki bapek ya gane ka channel jungi ni ai kublai pi ha gane ka chanmit. Ban ngi biang sumbhai pi baro sha gane ka sngi balai Ngi Pynkhreh ya ga jing kha yau Jisu. Irozi merchiang ni dang join menta. Ngai scam ba kinigi arsngi pila puson pila Pynkhreh shushu hala kamen sim na ga menta ka ayom Christmas ke jingkha yau Jisu. Ha ka balang Katolik jungi ngilong ki badan bok hadu kata bangi don kum kene ka lat ka kabu ban Pynkhreh omde e tang ha karyam ka bej omde e tang ha ki decoration baper ha ki ying ki sem lane ha ki ying mane jungi Henry Ngi Pynkhreh kat pange hala ka mensim namar ha oit u blei u muang shu ban kha kumba kha men arjas nem mensuai la se mengin don kam ban Pynkhreh ya kata kasung oit ku ying mane ne ki ying ki sem jungi Henry kajingwan jong Jisu menta kalong no ha ka kerja ha ka upam bekerja mensim nak tak tahu u Jisu unkha ha ki mensim jungi ha ki don nut jungi diladangim Pynkhreh hala ka jong ka mensim hala ka jong ka met phat hala ka jong ka jingmut jing parkhat nginam la ban piang ya tau kulung Jisu jingkai Jisu kalong ka bekerja mensim mdeshu ka ba kerja met kumba kerja men araja snem mensuat tenak tak tahu komen ko para ha ka balang atlik I Pynkhreh ikini kendai sngi lenter ngiong ka Nobena kenang ba ngila ban ikendu syayo Jisu anda lapoi kita kasngi ka ba unwan di nak ta daw ngina ka ne channel ru ngila bu ka tok ini ki topik ki phang ki ba ngila share ki WhatsApp jungi ha ki social media ba pher ya ki phang ki topik ki bangin kren kum ha kasngi ka ban kong Ngi Pynkhreh da ka jing bom da ka jingiaineh menin ngi kren chapang ke jingiaineh ben tak sngi in kren shu halor ke jingbom thai kum no in Pynkhreh ya jingwan jong Yesu da ka jingiaineh da ka jingbom thai da ka jing concentrate mo da ka bangi pen da bangi ngi pen lei jingmot da ka bangi pen lei jingmot da ka bangi thai in de ngi pen lei jingmot ha ka jing duai ha ka jing ruai ha ka jing puson de kata komen para ba ngi pasang menle na ka ne ka channel jungi banyarap ru yengi iwe pe iwe kamtam
yo le se namar pun na jong pi ki ba don lagi jong jin trai pim yo lat pim yo por kan pulei ya tin jong blei pim yo ka lat namar yo le se pisa shajangai de hang ne hari khasi chungi bat hagan ne ka lockdown kum ne pim la ban yuan pai nak ta ka daw ngi ai ka to ka ne kimat puson ba ngin puson na ka sngi shaka sngi ban Pynkhreh ya ta ka jingwan jong u jisu ka por ka la jende yang yi bengin stang ya ne ka Nobena bakhoit Nobena Pynkhreh jingwan jong jisu kidon ki ba join yi ba ai kublei ni ki ong i jong i Florentina lendo i ong good evening i Marcin Lamare i Ivan Lindo i ong good evening but i happiness card do it i ong amen te hoi kat bangin ang ab ki himen ki para jungi kapor ro kala jende ngi mentas 1 minute bangin stang ya kene ka jingduai no tinga kwa pat kan mau biang pi sa sin ba ka Sunday kan don ke jing kan tang do yo dikon hamproa hante mau kendeng ka channel jungi ka den Bosco Media Network kan presang ban ai live stream ya ka tu jing le niam hangti hapo mau kendeng ben bok bakanet wong kan long ka ba ha kanang bangila ban le ya ka live stream ka baar kumbang ong ipina menin ru hang ne hapo Don Bosco Youth Center ngi don ka Christmas box ka Christmas ka sinduk Christmas kama mapi pila ban wan tap iki janjung pi ki ba pi kwa chi ban pendan kam hayeng ngin presang ban wat ka to ka ne kowe shnong at least ban pa ai ki jan sha ki bri ban kam oi ngi la yo khambun in bre yo la se dang nang yo shu ba jin kluit na sim jong pi ngi la ban ai kham ngi la ban pe ki shnong ki ba khambun yeng bre ya man tai la se ngi pat la ban ai sha ki long yeng ki ba kham ki shnong ki ba khambun yeng na ma ki jan ki dang tuna tinak ta daw da pi so kulik na sim da pi kwa song bawan sha ka channel jungi sha ka ne ka studio jungi banon ai kita ki YouTube pi ngin presang ban tan ki video ki to sngi nang mam pi new iru kumno ngi le kumno ngi sam ne kita ki jan ki ba ma PPI sha ngi hawai i Honda shisha sungo yung kublay padat i James sungo yung kublay padat ka permit ka basuk ka bakamen yi piru kumju sa ka way ki jing karpat ka banga ong ipi manin ru ladak don ki jing wai advent pinang ki ba pinang mo ipi thai mas ngap tang ka sul junga baruai baduai andre ladak pi pila ban record alai jong i mobile ha WhatsApp sa pa ha WhatsApp junga jing ruai jong pi nila ban pendan kami ki ha ka ne ka Nobena Christmas ru nama kini ka Nobena Christmas kam datang ka Nobena Christmas ke jong ni na post studio Henry kini ka Nobena Christmas ka ba PP shim benta kini ka Nobena Christmas jong piru tinak ta daw song pa sa pa ya ka jong pi ti benta kum ni ngin stang no ya kini ka Nobena Christmas jungi da ka bangi shim ya ka jingwai sedang Yang ki ponten ni, tanda
ha ka kerteng ukpa badukun banu mensim bakuit. Amen. Ko blei tuan ban yarap yanga. Ko trai tu penkloi ban yarap yanga. Kaburom hau ukpa badhau kun badhau mensim bakuit. Kumalalong ha banangkong kumcu menta berbor-bor junom la junom. Amen. Yusin kendratu bansawa alengin yamane Yusin kendratu bansawa alengin yamane Dorisa kukun Sion Batuk menteng eko kun Jerusalem Biu Trai gendradun sawan Pati syai bakrau gendon hagata kesngi Bat kilum bakin tu jin bang jintia Bat kilum red kadut kanga Bangwan menyutu lupa bakrau Badun sapen temai ka Jerusalem Yusim kendratu bansawan Alengin yamane Hak miun wanu blei badu briu ni yung debit ban syong halor kakek Tepin iyau batkan kmen kalon Yusin kendratu bansawan alengin yamane Hakmi unwan trai nong yadajungi Uba koi ki Israel Uba pangalor ka kli ka pensiat jong ka hima Badun sensya na dudur yau ba Bana dua ba syadu ba kursi telu ka Yusim kendratu bansawan Alengin yamane Hak miu trai kendrad wan pau Ngais kem un om lam le Laus lemong wan to yab yau Nabashisha un wan badun om le Yusim kendratu bansawan alengin yamane Utrai usawan yarkumus labus nyulang bro Agis ngijunguk samita bapalang gaho Batkarhai kandap ka Jisu Bad barogi siempre taken maneyawu Bad barogi benril kindem yawu Yusim kendratu bansawan Alengin yamane Dan kangi yaw kulung Badan kod yaw ublay ubadon bon Aga kedu dabiruk pajong un syong bat un sensyar Ya kajin sensyar hater peg lajong un bat Yusim kendratu bansawan Alengin yamane O Bethlehem gunung bajong blay bahalorta Napaun miu nong sensyar ki Israel Barkai jingwan mi jong u Kan long kum makabastang kabaku Kan matkau yu
kendau ka jinsu enda uwan Yusin kenratu bangsawan Alenin yamane
kala nong red unong yalam lenti jungi ukun lang brod baklem todak urung nakabenta jungi balapelongkum Melchizedek uling do shabam jukut bat junom la junom ulong usim jong kahok kapateng jong u kamdon jingkut ka jing sungongu yaw blay Kasul basyang kapar keleng jindum yongit kasam lengba Sergiu badum kit be jing shai jisu unwan ban pen taba Ukun lang rod nap neng uyar bandup sius payu kun ben riu Ngin jau umat ngin snow sik tang ya lagi pop kuna ban siu Trai ba krau burong kapor kaji long riu hapo upong Kado jongi kado jong uban siu kuna dala jing mo Kakpo batlem kakmi ujit kaket pernai jong uban lo Lakam snow tu kijin maya ringkat bat kabu it ban shong Tempel ublay hakut syadem kaseng nong riem bun syong bun sa Ya jin long mi kashim burom kate soti junom kansa Ublay upa burom kan long kumju ukun marway jong Unong pentengen mensim baru junom syabam ju ka jing pule nga shim na ka shiti jong u Paulus apostol syaki Kristen ha Kolose kala nong kabalai ka dokot ka baar to im jingmut to penlek jingmut ki baha beneng om ya ki baha kendo an pule biang sa shisin na ka shiti jong u Paulus apostol syaki Kristen ha Kolose kala nong kabalai ka dokot ka baar Paulus apostol wong to im jingmot to penlek jingmot ki baha beneng om ye ki baha kendo ka ktin jong utrai ke jin sungu yaw blay ti hagane ke jamit nga kwa per kendiat nga klemle lupai tu ga recording hendrei nga kwa ban kren nang ne na po studio hi Kadang kau ke jinja men kumba tip drius news nem menshua agak por pangarang don napo Shillong kidon kine ki kena napo Stephen Hall nang ne na St. Anthony's College ki ba shat one sha Shillong na ga benta ki program bapet hawi singi ya kedu yo we kena ban napo Mizoram ubasa hostel ne po apo Stephen Hall we tu yang ai ga jinja ha ka ji im jungu oi neu khna wa pher bha na ki ki khna mizo ki ba ngalap ama neu khna u pher shisha na ki we tu ba oi itu hi ba breu ba no bala uba kham tips ngi breu khna samla uba tips ngi te ka ba orang sa apo Stephen Hall ru pendep jing pule jungu badru u i bahaya la kami jungu kata ka bau pla u i bahaya ka kami jungu te andala dep kata ki exam shiteng snem ha ko poren ki exam shiteng snem po exam kut snem dala kut kata ki exam shiteng snem ula pon sha kami jungu wang mei ngan wan shiying wan nyarap ye pi ka kami da ka bagi sngo ye kata ka fun jungu kun ka dap ka jing ben du kata te mo urun dala kut ki exam ye tu yo padar page but ushim ke taksi ulai chapolo namar ha kitu kipor ki boss ke bale Mizoram kim don hang ne hapo dan kiti hendrei ki don hang te hapo polo te ushim ke tak boss ushim ke taksi un mulai chapolo kare kasni ga bau pendep ke exam kan bau dang syong hapo ke taksi u parlo kelas jingu fun u wang Robert beton sye
Urobat ong ngadon po kali ngal taksi ngan le sepolo. Men le yu sepolo kuli parlo ong ngan le Mizoram le sieng kadon ke bos sau baje na po polo. Parlo cungu wang. Tet me kumno me le sieng bangi boro si parlo kelas mentang ngingin le sepo Anjali ben le pe ya ka film koi mil gaya. Me shu le start merwe me klem wan join lang mat ke grup. Robot uang lek kumno ke pim ong duduk menshua mentapat ngalap book tiket ngalap lek. Kipen bor bapli parlok ju pen bor uang. Me wan ingin le pej lang. Robot uang ngalap ong ye me dengan wan sieng de nganom Trai wan bapi. Ndrei haga jingmut ju mentaula ula sedang ban perkat di perlok kelas. Was sedang memperkat ya kataga film koi mil gaya, was sedang memperkat ya ke Pretty Zinta. Mo upoi hapo polo. Entah lah upoi hapo polo. Hakata ke jing kelumar jingmut. Ui ke bos ke Penangkong. Hakata ban keli kane ke bos kelik Mizoram ne ukeli penban wong. Kane ke bos kedon video. Utau hen dimen wong kam don video. Ulai sakoi petkang. Ke bos ukeli keju. Kane ke bos kadon video. Utar wong kam don video. Ulai sa ka way, ulai sa ki lai ki sau ki santli ulai aku bashpot li ki boss, ulai iru klik gam ta ki driver ki entemen ki ong don video ha gani ka boss. Kedua ulap ko ka boss kuli konduktor uang don video ha gani ka boss. Utaw ni man uang oi don but sibit ngin peni dia ka film koi mil gaya ka film godang pelait mai. Urobot ta jingkwen urung ha ka boss. Usyong bandal lagi por sau beje ka kali ka bos ka sedang na polo bat ka apa ka yai lamba kini ki sor Shillong chungi bat ki sedang ban pani ye ki wai hapo ka TV hapo ka video jong tu ka bos bat man po sidang lenti u konduktor uang page mentangin pani ya ka film koi mil gaya dan pelai dang shen bat u neu kena chungi robot da jing kemen uang ki parlok chunga menta kisu ya thai ante po Anjali ka smart dem ne kam tai ngapat ngala ban lep at li kam ngala ban ya ka film koi mil gaya badru lasai ngan poi seyeng ngan poi se Mizoram tidak ka jingkmen usyong ta ndala ya ka kali kumba lai kanta tam tu ki por u konduktor u sedang ban wan krong pisa uang ma pen ki tiket jumpi pen ai ka bai kali jumpi wan kedu ya robot uang ai ka kali cuai pen tiket robot ukeli uang katno nga hapsi konduktor uang men hiar he ukeli men hiar he robot uang ngan hiar sedu sha Mizoram naman ngalai Mizoram konduktor kondit thread uang sha Mizoram hoi ken ngan hiar sha Mizoram uang kan ni ka pos kam lai sha Mizoram kalai Tespur ukeli robot balai kimnya tu yang abang ni bos kena cerita spur. Konduktor jumpa puang. Pi kem keli kena ke bos kena CA. Pi keli don video ni tengahnya tu don video. Kena ke video pipet. Dah kecing. Kulma urupan puang. Wahap hiar no hashtag lenti. Tang nak tahu ko ba ya ini kata jingmut jing perkat cungu. Kumbangi pulai naman ni. Tang nak daw ka ba penlek jingmut. Uplek jingmut penban ha kata ka video, ha kata ka film koi mil gaya. Uklem pelek jingmut ban keli. Ya kata ka bos kali Mizoram na Ha kata ka ban koi Mizoram, upoi penban siya Asam, upoi penban siya Tespur. Kajing bomla pan pelek jingmut. Hakanon kathong ka bangi ngidon. Kailam bor-bor siya kajaka ka bangim day pagpoy. Kum ka bajayo ni kunna na po Mizoram kunna jungi. Tingala pan ringdur na gani kijing itu kana ko parlok be ko men ko para Kristan. Bunsin nga bat piru ngimla ban pelik jingmot. Ngitai nak tak tahu ka pang ka ba ngala tho haga tu ka jingduai jungi haga tu ka program jungi ka jing thai. Tak tahu Ngi Pynkhreh dah ke jing bom thai. Habang ngi thai habang ngim pelik jingmot.
bor ni poi sha ka jinjot ni poi sha ka jaka ka bang ngim dei ban poi ku mutau khna bun na pring junga ban jung pi ngim la ban pelek jingmot ha ka jing duai ngim la ban pelek jingmot ha ka ruai ka siao ngim la ban pelek jingmot nak ta ka dau ngim poi she ru kani ka long ru ha ka jing im men sim jungi ha ka jing im kristan jungi bun na pring junga ban jung pi Ngi Pynkhreh ya kini Khristmas ngong ile ya ko Nobena ngi duai hendrai ngim pelek jingmot ha ka jing duai ngim pelek jingmot ha ka jing ruai nak ta ka dau jayu ka mi Christmas bun tanggi priu ki be di ya bu ai te tenglang ya di smo bah ya rum saneng ya ruai shong shit hendrai ngimi op diang pa diau Jesu ha ka don jungi nak ai ka dau ba ngim yai ne ngim pelek jingmot ngi thai ban duai ngi thai ban ruai ngim don kata ka jing pelek jingmot ha ka jing duai jungi nak ta ka dau ka Christmas man laus nam ka urlong hendrai don jingjai ha ka jing im jungi ni shu ye shat Christmas Feliz Navidad berkumpat ter hendrai kamen sim kam dap ta ka jing kemen namar ujisu umla ban rong ka gidun jungi nak ka dau umla ban rong ka gidun jungi nak ka dau ngim la ban pediang ya kata ka Christmas nak dau bang ngim la ban pelek jingmot kumudu khna ha ka jaka ba un kli kane ka bos pelek Mizoram na em u kli pen ban kane ka bos ka don video na em pik mla ban pelek jingmot kidon ki wei ki ba kring yu kidon ki wei ki yo rasa yo nu khna ka kring kata ka film koi mil gaya ka kring kata ka actress Pretty Zinta yang apa dia piru don shipun ki jing kring ki ba panhap yang apa dia pi Shaka pop, Shaki jingle bakla bat kumta ter. Nak tak tahu ngimla ban pelek jimot. Di hagani ke Christmas, hagani ke jinduai Nobena jungi. Ngakwa yang ibaro komen ko para. Bangin pelek jimot. Bangin concentrate, bangin fokus. Haki jinduai. Haki jin ie, haki jin map. Haki jin small lamb. Kenang ba ngin ye kendu shisha yau Chris hak tak sengi ke ba lamang na ka benta junga la bu ka sengi Christmas ka sengi ke bau Jisu wan ditungin ya duai inya puson na ka benta kani pengin kerpat yau belai bon te ngi ya ta ka cinyai en yoro yau Jisu Christ ka sembut lengkot wan ban suspa yangi ko belai badan bor baro wan ban suspa yangi ko belai badan bor baro to pai gi khmat jume shangi bangin salat im to pai gi khmat jume shangi bangin salat im ka burom haukpa badau khun badau mensim bakhuj to pai gi khmat jume shangi bangin salat im ki antipon ko Adonai bad konong yalam jong ka ying Israel mame ubala pau hau Moses hagading jong uding kentong mame ding Badu bala ai hu ya ka ain halor udum Sinai. Ale tuan mabin im yangi dagikti bakner jong me.
Ko Adonai bat konong yalam jong ka ying Israel. Mame ubala pau hau Moses hagading jong uding kentong mame ding. Bad ubala ai hau ya ka ain halor udum Sinai. Ale tuan mabin im yangi dagikti bakner jong me. To ngin yad wai. To penkloy ko Trai berwat slam shu. Wan ra ayala ka jinyarap na beneng. Knang bangi ki banget bat karmen. Ngin yo ya ka im da ka jingwan jong me. Me uba im bat basun syar junom la junom. Utrai non rengkat bat pi ru. Ublay ben bor boro un kurkuye pi bar ya ka jintumu babha jong pi. Ukpa baru kun baru mensim makoy. Amen. Kaburom hokpa bad hokun bad hau mensim makoy. Kumalalong hau menengkong kumju mentah berbor-bor junom la junom. Amen. Ko dunut bukitamu Jisu do isne yangi kumaria kono nyarap ki Kristan do duai na betajungi hakatengpa baru kun baru mensim makoy. Amen. So kublesh bun ya ka jinshim betajung pi hagane ka jinduai Nobena jungi. Kublish bun ya Ishida Nongsit, I Alginia, I Fida Angelo, Fida, I Merslin Lamaria, Shivin Mertong, I Arbun Warjeri, Meristila Dakar, GT Salamat po, Padre Salamat din po. Arbun Warjeri, Full Moon, Karmalki, Wands, Ashivin Mertong, Fida Angelo, Wansuk Nongklau, Pensyai Langsun, and Yabaro, Kublishbun, Mary, Karmudai, Kublishbun, ngila pun jiruai jumpi. Kublishbun ipi baro, but nga I kublay tiasuk ipi baro. Agnes miao thanks for YouTube. Eril dakar ngor kublishbun tiasuk ipi ru. Longda shishat talang junom la junom amen tiasuk ipi ru baro. Ngesay kenduk pat lashay. Ngay scam lashay ninyo ka network kababiang napo mau kendeng nabar ngihap balik samin si mau kendeng dun bok menginyo kan network mengilap pan continue ya kene kan Nobena Khristmas jungi lada ngimyo network takamut pihak panya duai marwe dah kasin jar shim ya kolen ti beneng but duai marwe hiem lada ngiyo kan network te hawai ngin le ya kan Nobena nang tei napo mau kendeng ru Frankie di melim ngap kublai shibut nyipiru Firstina Soklet kublai nyipiru kumju Jean Francisca Sau kumi kublai shibun nyipiru Stellington Umyong kublai shibun nyipiru opila ishim benta sai kublai gibai ngasem jongpi Florentina kublai shibun amen John Badu kublai shibun nyipiru tiasuk Ivan Lingdo kublai shibun nyipiru tiasuk ai kublai shiyeng sembaro duai na kabenta jungi bat ngil ngin duai na kabenta jongpi kublai takndan kurku kendo ya jintumu babha jongpi baro ti ngan penkut biang dah kene kabang asat ong boro-bor pikwa ayu ha kene Christmas
mentau snem ka Christmas ka pher na ki we ki Chris na ki we ki snem na ka dau jong uneu COVID-19 te na kwa ban kli pi kwa ayu mentau snem ha ka ne ka Christmas don ka to ka ningut ki beriu ki bala jubab ingin pe ya jubab jong ki bat piru puson na ka por cha ka por pi kwa ayu ha ka ne ka Christmas pi kwa ayu ka ne Christmas Stephen Bensong good night Benison Ringja good night Arbun Warjri Tia sup ya piru baro Tingan nombor tin syu ngan pinkut daga nega jing puson ka bala pha singi pikwa ayu ha ga nega Christmas. Haga nega Christmas ngakwa unyo pediang yo Jisu. Hak jinglong mensim bujanga mengena menyon pediang una do mensim bujanga wan gerku kudo enga wa kayeng kasem jonga baro Hakani ka Christmas ngakwa eka jingisuk baka jingetili haki yang isam Saat lak bertei borngin ra Pen thama Ambulit pen thama Yalaki jongki yang kisam Ithiet kityar bathamai Ithiet kijany bathamai Taru Ngin Penthamai Yalaki jongki do Christmas pasok tongin yarwai Christmas pasok ya pi